Kublai pi baru kini gilong ki kubor bam takasngi. Ka account X jong ka sati recall platform kabla pat ba bha kabla tip kum ka Cockroach Janata Party CJP kala sha khang no ha India hadin ka jingdawa kat kum ka an kumbala pentekna da founder jong ka Abhijit Dipke. Karba kini ka jingya ba jong ki samlaling ba ka social media kadang beteng ban penmi jingya kran ba jingya tai hakaleng kari. Karkum ki post berki jingya thu khubor ka ex kalapan I ka jing pinna ka baong baya ka te ka account la khang no hadin ka jingdawa kat kum ka an. Hadin kani udip ki ulak keno ru babun ki wipar ki platform online ki be day kani ka kinhun ki lama jing da ka bakeno ba ki social media page barwat ki account shimet ru kila sha thombor la ne sha pendik shipor. Wala lakhang ya ka account X nre ka CJP kadang beteng bandon ka jingdan benta ka baklan ha Instagram ha ka bakani ka platform kala kring ki million ngut kinong bot bat kala ki pat ba kloi bha pring ki samla ling ba ki satirical political content bar ki meme kani ka jing pau ka bas dang na ki jing pin kamen bat jing le ka internet menta ka klalong ka jing ekran madan madia halor ki mat ba pher kum ka jing bam yo kam ka jing bam hun jing ki samla ba ka jing shim benta ha ka san perthai loong ba udip ki ulas dang ni ka rinsan din ki jing ekran ki ba jing yakin an ki bla sha kno da ki ba ki day ki jing ekran jong chief justice Surya Khan kabala pelong ye bungut kinong pindan kam internet man kershan ye kene ka satirical campaign ding baki hashtag ke bah ki pat ba ki khubor bedang shenru kilapan pau bu dip ki ulayo ka jingberngem hadien bakani ka rinsan kala nang khlan kat bala ongru baki bor sarkar kilas dang khatu ka ni sinjam halor ki benta jingeda barki kam an ki be dei pat kane ka kam